uba reching son siang shai ubade unong wat RTI halor ke jingbam yad bet karukam tungkam DSC ha East Jandil District ulet ho ba ula persang banyakan do yo PIO Manish Kumar IS ubade pet yaki RTI ba ula bo ula ang bala dan hado kendai singi lenter kata nado ka sautrek ubanai nailur hado menta ka singi kakan arterek uklem la satya banyak do yo te PIO banyak ran halor ki lai teli ki RTI baula debbo ki ba ompat sim na yo priang ye ki juba kadaw bangakwa banyak do yo PIO kalong halor kanong rem bakat kum ka shiti jing pentep bala soy do PIO la batha ba wan pet ni jurep ya ka juba RTI bala bo na do kar hoiterek ubanai naitung arhajap san ha ka jing ya do bat ka dealing assistant men ha ka shitere unai lor namar bakala day kapor panyo priang ya ka juba bat labatha ban kendo yo PIO bat ha ka jing ya kendo bat u ha ka te ka sngi u PIO la ang penban ba dan jing tip e halor kani bat pha biang yanga ban kendo yo DC ha ka artereng ngala yo jing tip biang leng ba ka email bat batha bangan net pet bat bishar ya ka RTI kabala bo men ha ka lai pui tere unai tung ha ka jing yo ban pen ya ka jubab bala yo lingba ka dealing assistant ngalap bakampat biang ka jubab tungin ngap shushu ya ka jing bin shai no ba reaching son siang shai Tarik benai September ajar pausan ngakum nong wat RTI habai dei bat ka DSC hapok ka distrik jongi te meta kasni ngalak mi biang bani kenduk yo PIO kadaw bang kuat bani kenduk yo PIO kalor halor kanong rimba kat kam ka intimation letter ke bapoy na sign daw PIO uang yang ban wan inspect no ya kataga RTI ke bangala apply na do ka live away tarik Julai arajar arpausan te kanika RTI nado ka live away Julai ngala up hatto ka live away tarik lani live away tarik Agos ba respond ya kanika RTI ka ba live away tarik ka balong ka RTI ka balai nagi RTI ngala file habay day bat ka functioning jongka DSC te haka jingi kenduk jonga ha ya ka dealing assistant haka citarik September namar lakut kaptai kapor ba deban ya ujubab tikala pa ong yang kenduk ya PIO padu ong I have no information about this nang tapat ong kele kenduk dealing assistant biang dealing assistant pat ki ong kele kenduk ya DC te nga namaru DC pat tu kapor umdai padu authorized person bangan discuss ya kata meter namaru dei PIO hi tengah mi nang nena office jong DC tambah on the following day bat kabadai tarik pat ngalayo na email ba one kata intimation letter ba one inspect no yaka file sabaya kedai ke kata RTI ke bangalabo akala pawe tarik Julai te on inspection la ba yang ada ka dealing assistant ba pen iya nga ong m kanika mbiang re kanika jubab te ka ong ngamti re kata ema sna babe kandu ya PIO te yang PIO ka ong undon met ak to kasni kala pa wana nga the next day terus nato kata kasni every day ki ong one la sai don te ka jingkeli ngabo Sai ja uni PIO ubadai Manish Kumar IS napok DC kat kum gajing pentip yang nagading resten nakiwikiwiro ki staff hang ni ki ong usim leave hoy I have no objection on this taking leave tang balay pat ki pawan yang manlak kasngi sa office DC kalau don sitayo pentip yang abang budon sitayo kanang mga upay ba balay penjingja yang hadu kani manlak kisngi parwan andala poy hang ni don menta one lasai don menta one lasai Tementaro kat tarik September ada ka haba ngala toy ka jing pentip sa ki sen bahalang ka ba kumno nga siam haba day bat ka mdon PIO hang ni tementa kasni ka kilay asen ranlang ginang gilam sen bahalang handa poy hang niro PIO don menta ka ngiro te ginang gilam sen bahalang haba ki kwa bani kendo pa diaw DC banwat daw lani ki ke ba uni PIO don wadi kata ro UDC reject ba pediang ya ki ban ya kenduk bagi nong ilam sen bahalang teki upad uang biang udisi pad uang once kamande kai kane kadai ka office jong upai ba habangi don kam ban mi sa office ka hokade ka jongi tela lara kam ni kaja hapok ka head office jong ka district jongi ngi kumpai ba perkat ngila ban pediang ya kane ka jinglek jong kini di district administration kane PIO kane ka hok ka jongi ngangai jan piru pai ba lang bagilat patai kubor pim ngai kane ka jinglek jong ki head of the administration hapok ka district jong lada ja haka head
jong ka distrik ka jakom ne ka e banja saki weki department ro yaki saheb tharai kane ka jo tamba pai ba nyim dei ban pediang ya ka jing penchat kre jong ki saheb hang ne pa office ka por jong ki dei ban wan tik sa office lada ong kendo ong yang kini kendo ko maki ong meta lada ong ko ai kendo ong ko kendo ngin lai da ka ba benta ka ba ngikum pai ba ka e bang ngin le tengi kerpar ya kisen balang kiwe ro ko bang ngam pad yo bang pentip kane ka jing le jong DC office kerpar ya pikin nong elam sen bahalang ki babon hapok ka distrik jongi ni hap le ai ne benta ka jing trekam jong ki saheb sarkar hapok ka distrik jongi menni kes ngiro haba ngidang up wat ki nong elam sen bahalang ro bani kendo DC niyo i ba hiwan pai ba ki rong hi ki ya kendo hi ya ki bale yang ngipat ba don kam haba ki pawan udi siro iba ong yang tukas ni haba nga file ka first appeal ba ong ba baling fer nga ko ben kedo EPO kumal pentika dealing system na dealing system ka don itu balay pat umauhi ong one la side hoy kading tip nga ki ong verbally yang ba uni UPIO usim leave na barba usitom kata it's up to him to take leave if the law allow him on how many days he should take tamba uong side tamba through my reliable sources ro don ki briu pat ki beyo iba uklan ba ulay saka sni dek ba burom ya ki bahayeng asem jong tek balak klat we no briu pa kmat apo ke district ketukas ni kilale uta UPIO ong ki onang ni ki ong ba klan je side re positai pat aka ketukas ni ke ba shitro udon hangtai either something behind what is into knowledge habai dai bat kaneka ne kerpadio pai ba ngim dai ban ailat hapok ka district banjayangi ngakar pada kisen bahalang ngim dai ngan sa le ya ke ngan sa kerpat ngan sa tho sa kisen bahalang bantu klar ya kane ka jing le jongki saheb apok ka district jongi war sing kon kendiat haba pi penpau ya kane ka benta ba pi ong ka bentai ko ki nongilam sai bahalang pemi haba ya RTI naman ngadang buat RTI himo ngadang api ke jubab ya kata don kiban discuss ro aswabangan le don kiban ngan don kamru ban discuss anda yok ka jubab Henry ka benta ba nga kerpad ya kinong ilam sen bahalang kibabon Henry halor ka benta ba don UPIO na marki pawan man lakas ni na kata ka benta ka jongki nang ilam sen bahalang bapay yangi baduk barangli yarap yangi ban yo ya ka jing chakri hok hapok ka district jongi lang baki saheb pilan ay man yato i kendiat lakan nos kata ka baki ong wan inspect nga penti ka ding assistant ko ngamla ban ong tap hap kando PIO kata kala jana do ka South tarik September kabadai Thursday South tarik yang udon re udon sabar yang no kumno one next day kabalai san tarik Riu tarik new tarik kadai sni Saturday Sunday cuti nang tapat ka Monday kabalong pra tarik Monday ro ngawan Tuesday ro ngawan Wednesday ro ngawan Thursday ro kawan menta kasni Friday ro ngawan tangba habaro kini kisni don rehang nia office takamot takas ngi pi ban nakiliang ki sembalang pi mud bandrung sa office o deputy commissioner Henry Piklam ya ma ban kan do wadu hoy ka kinong ilam sin bahalang kilat hoy ka appointment barban ya kendo yo te mi ki ta ki assistant pion na po office pat ki ong ba tra ya kendo menta one Monday tanagaliang yo jong pi ka eksin jam tharai pinle hagas ni Monday pi ong pin one biang em hag ni ha office ya kata ngan sa perkhat ngan sa pentip sekilat patai kubor on the days hakanu kasni ya day Monday Tuesday next week any day the next step I'm going to take on this ngan sa pentip salat patai kubor hato nakaliang ka jong pi haba pi i kumni hato don ai selendat nakaliang ka jong pi pi yos ngo lani kum ka jing mundur ka jong pi ba don ai ka ba bom sai hakan ni ka pom trekam wat kini ki department ka ba kidai ban le ka kamram ka jong ki ya ka RTI ngadang wat tip mo ada kim reply ya kata action ngalak banwing kada bi ngawan ba ki pawan tem ada kim ong don't need to come, I will not meet you ngan abya kapor ngan le ka benta ka appeal kum ka RTI Act tang baya kani kar kum functioning but ka bakim wan sanin na lor bakili pawan kaningi pai ba ngimla ban pediang kani ka dei ka jing yim jong pai ba ka hok ka jongi ban wan don kam sanin sai ki ja abam kim don po office